Kublai phi baro hakane video ngan pni phi kumno ban redeem te lek hakane ka dur ba phla doin coin te menta ngan redeem ya ka coin ka ba ars pa san tho te hangne ban kam phi ban entaria u paytm mobile number ba phi o sa u paytm jong phi omle la da phim pat upgrade ya ka kyc jong phi ha paytm ru rei tang ba phi la register yo paytm mobile number hapo ka paytm app phila ban tho ringkat ka email ka ba phi pin kam ha ka mobile phone jong phi te na phla dep ban tho ya kine ki ya phone number ya email ba phi pin kam hang phone jong phi sa click submit mas phi click submit sa app sikenta la ne hapo sitengenta kala ban poi ka pisa sha ka paytm jong phi te kompa phili i mentang adon stang lai tengka ka coin hungne pangani obiang ban redeem ya kane ka pisa ka ba ars pasan tho how new apps phila ban yo ya ki reference code dak ba share ya kane ka link ba pin ki program phi ken click bat phila don ki coin phila ban redeem ya ka free fire jong phi ka diamond lane phila ban redeem pubg bat ki ki app ki ba phio na uni apps ti wating yo ka free fire jong phi kan ban la da fitting yo ka free fire jong phi kan ban ya ka id jong phi sunga bahaban le ya kane da ka ba phi withdraw leng ba ka pdm ti nang paytm jong phi phila ban thit pat ya redeem code ba phila ban top up ya ka game jong phi kum special airdrop bat ki we de ti hangne select paytm jong phi select kane balan history mar philai kane balan history phila ban check ya ka balan jong phi phila yo ne em ya ka tu ka plan te hangne philai ars pasan phong la yo ya kane ka balan now new apps munta phi hangne forecast fire apps te play phone phi ki prolog the next video but next day nga comment ba phi no click but phi no load yo new apps hang bangan yo ban yo biang yak ni ka coin bangan yo ban redeem code ya phi ki prolog bangan pelak kai giveaway hakway ka sngi lada kibon ki ba download yo new apps hak next video lan hak next day ngan penila kai phi da ka tournament ka ba he ba phinyo ya kini ki redeem code ngamud nong phila ban yo redeem code na kane ka channel chunga bangan pelak kai phi ya ka tournament ti khublai sibon ngini ko pat ha ko ka next video khublai sibon